ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka dorbar mangtengka jong ka yeng dorbar thawaan ka Khasi Hills Autonomous District Council kan solong ha ka arpu henreu terik urumphang arajar arpu wei. Hakani ka dorbar ka yeng dorbar thawaan kan saya theria tairu halor ka jingwan ra ya ka jingpen bait thama ya ka Khasi Hills District Management and Regulations of Market Bill na ka benta ban yarap ya ki nongrep ha ka jella bat ban khanglat ya ki kambi ain hapo ki jakayo nado ka khalai be ain ka jingbo ya ki dukan de kiat be ain bat ki wei di ki kam ki balong be ain u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan habaya keren bat kilat pathai kubor hadin balawai ka jingyalang jong ka Executive Committee ulia thoru na ka benta ban penklan ya ka kashiri jong ka District Council kani ka jingyalang kala shimru ya karai ban penkha ya ka wei ka pos bathamai ban thung ya uwei nong bishar bat uwei magister ha ka District Council court ka badan hanong ston hanong po bat hamau kerwan ya mentar singi layo ya ka Executive Committee ka Baningkong jong news nam arajar aku wei tingi layo ban ya keren ki kat tu kat ni tiliki mat kiba kum ka Executive Committee yang peniak khmat ya ke jing toi kam ke jungi yu musnam uba thamai ba kum jo ru kum ba pitip ba ka session kan long ha ka arfun riu tarik jong mentau benai ka budget session te ngidan ru ke jing anut ba minwan ra ikat tu kat ni ki bill ki amendment na ka benta ban pen khlan chu ya ka jing toi kam ke jungi han ni po District Council ka wei na ki amendment bill ka bangila approve mentang sini dan baka isi banginon ra ha ka session ka banwan kadai ka amendment ya ka Khasi Hill District Establishment Management and Control of Market ini ka second amendment regulation bill to 2021 kani ka bill ka dan ka khandiat ki jing penkala bagi jing insert ya ki clause ki bathamai kumnu ban penklan chu ya kani ka na ka bentaban yarap khamtam ya ki nongrep ki jongi ki baju ya kendu ya ki jing na ka por se ka por ngi don ka jing kermen ba lang ba kani ka amendment ngin la ya ka ban nang penklan chu ya ki yo ki badan hapo ka district ka jungi kiba syam la recognize daga District Council kidan sibun ki yo gum PUE mo kiba kempat yo ya ka jing itu na ka yang daga District Council dan rai lang ba kan ka akan long mandatory babaro ki yo kin haban yo ya ka jing itu na ka yang ka District Council but kidan ru ki amendment ha kan ka ba ngi khanglat kam tam yakinu nu ki kam le bean hapo ki yo ki hat ki jung kum ba pitep kum mangan ai nuksa kum hayo du mo ki tep ba nalo ka yo ki don ru ki mo ki ching yele kum ke khalai mo kum ka ta ka gambling nang ta kum ki bar kum ki wine store mo kim dei ban don hapo yo du tadi ka jing snob ka jungi kamba ka ni ka at thamai abangi ong kayo kamtam kayo mo kayo du le ka badai kayo kentang ha kumnon dan kata ka jing ya khalai do ka jing ya di kiat ka jing ya di kiat to ko yo tang sngo ba man ba ka ni ka at ka thamai ngin la ban petrikam ban penyat bet ya dan ti ki yo ki hat kot kum ka jing mut jong ki yo ki hat ka baar ngai la ya kran ru hai ka jing ya dai bat ka bill ka bangi la pas men sem snam kita ketika Khasi Hill Autonomous District Solid Waste Management Bill. Kani ka bill nilapas ha ka session ka ba men jam snam. Den rain nakaliang jong ka DCA kilapha with some modification. Kidon ki benta ka tu kat ni ki ba ha ban penkala den nakaliang jong ka
EM in charge lah penbet ya kan ni bat mentangin sapha biang siapa ka DCA hadir bangila dep le ya kecing penbet ka wei nagi bentak ki pekongsan nak kaliang ke cunga kom CM ngalawan ra ya ka wei ka agenda ba kata kalong ban pen klan chu ya ka judiciary ka balong ka wei nak tanat rekam jong ka district council kumba pitip ngidon tang ka wei ka district judge minta mo kebadan hang ya selong Tengila rai mentara ke isi ba menta usnam ngin sanction post thamai so way additional judge but sa arngot ki magistrate ki first class magistrate ya ka bangin pentri kam no menta usnam ya ki court ki badan hanong stoy hamok korwat bat hanong po ini tu ipi ba ka judiciary kuma pitip ki kam kes ki kam yelek mokot doma ha pedang para tribal mo para khasi deiban trial hapo ki district court ki juni tena takadau ni kuat ban pen kelan ya ki court ki bangidon da ka bangi extend shadow ki jaka nong kendong kam tam ki district headquarter pakani kana pen kelan syu ya ka judiciary system ki juni hapo ka district ki juni Kawai pat kabenta kaba nakaliang jong EM in charge ila kawan ra ka agenda ba ngin amen ya ka ilaka administration apo ka district council ka jongi da ka bangi amen ya ka Khasil Autonomous District Administration of Ilaka kani ka second amendment bill 2021 kani ka bill ni kwa ban penklan syu ya karukom bishar hak bedai bakini ki kes ya kaja hapadeng ki hima dan ki shnong ki thau bagata kalong ba ka appellate authority lani ta ka bor ka bakin ki ladadon kanunu ka jing ya kaja mo jing ya mada apo ki shnong ki thau kamut kan kinwan ban appeal haka court kajong judge mdai syu hau EM in charge mdai syu hau secretary nrai nang ni sakmat kan long bet bakin haban wan hau appellate authority ka bau deu judge nang ta kan don sakawe pat ka body ka bangi ong ka conciliatory body kani ka body pat kalong kawe pat ka body ka ban kam yo ban bishar bha yakini ki kam ki bedai bat ka jingya kaja haki shnong ki thau kita di artli ki amendment bakum juru haka jingya dai bat ki shnong ki thau ki jingya phya shnong nang ta haka bijingya dai bat kani ki jingya kaja khaput pat nila bu ya u tribunal mo ban pe ki jingya kaja puta jaka puta bat ba u tribunal menta udom dai syu deputy secretary Baros kata kamu deputy secretary. Dari mentang in tung bet dau first class magistrate. Haka jaka jong deputy secretary. Namba mo hisutu kam an ta. Lada don ubri watip ka an kamu kan kam ya bet ya nanti ini gini ya kaja kapur dan iki kimja ya jaka puta di senong di ham. Sekawi pakai mat ke bangi keren kalong halor ke jingi dai ketika heritage village. Hante apa mo plang. Kumba PE bahagi ni kisnam gi baladap ka heritage village sangkai mau plang kala susah lang terang tu. Hot ki agreement gi pamenswa kalong ba kinpet ke hima. Den rei new iba ka cingtri kam kalong ka batlot. Kamla mo ban perlong ya ketika jaka kong kata jaka ka bangi tu. Nila invest labun kepisan apa district council andrei ngim semla ban pen internet eka. Te ngilarai da ka special committee ka bakan thup ka district council bat ki member jong ka hima moklang bahaya ka tege jaka ngin outsource no kamu ngikot ya ki private parties ki badan ka interest ban promote ya ka tourism ani ban sumar ya ka to jaka bat bakin develop ya ka to jaka bangin shu aiwai no hakinu no ki riusimat ni kam prepare ya ki lokal la jong yaki beri ki bana kata pashan
but mene ka singi la yo receive ka way ka representation na ka way ka kanhun ka bala ai ka express ka interest ka jongki bakin penyat ban pe ketika heritage ba ka jo ka puaru ngila revive la ngila penkelai ka MOU ha ka jingede ba ka share apa den ka hima ba ka district council ha ka ba ka district council kan yo 60% ba ka hima kan yo 50%. Nilai keren ru haka jing nilai bat ka nika scheme ka batang sa bat ka state government ba fitip kadon ka scheme ka bani ong ka tight scheme ka bawan ka 15 finance commission dan nakaliang ka isi ngila rai ba ngin tho biang sya ka state government ba ka ni ka share kumba la alot ingi kumba la sanction yangi da ka 15 finance commission namla da lelei ban ong ban pentrikam da ka PHE department nginum sya kan ni bahkan dehi ka hok ka ba ka district council kan pentrikam ni ka share kita kilom ka tu kan kliki mat ki bangi dai keren ha kan ni ka executive committee